ka Government of Meghalaya ka la khot application na ka bynta ka post assistant teacher in government LP school bad kine ki school kiba hap hapoh ka Baghmara subdivision jong ka South Garo Hills District of Meghalaya. Kaba dei jong kine ki post harum. Ka kyrteng jong ka post kaba dei jong ka assistant teacher LP school, total vacancy kaba dei 17 tylli ki post. Nangta na ka bynta ki unreserved kiba dei ki PWDS locomotor kan don kawei ka post. Na bynta ki Khasi Jaintia bad Garo, na ka bynta ki Khasi Jaintia bad Garo kan don hynriew tylli ki post. Khasi bad Jaintia Garo kiba dei ki PWD locomotor candidates kin don saw tylli ki post. Sport person kin don ar tylli ki post, bad ka total ïa kine baroh kin dei 12 tylli ki post. Bad ki other ST SC, kiwei kiwei pat dei ki ST SC candidates kan don haduh saw tylli ki post. Bad na ka bynta ka reservation of new vacant post pat de kan dei hi kajuh ka assistant teacher for LP school. Total of vacancies kan dei 11. Unreserved one, category of post for Khasi, Jaintia and Garo, it is 10 posts. Ha kitei ki post la bhah kyrpang ruh na ka bynta ki candidates kiba duna dkhot met. Kata kino kino kiba duh noh lane kiba dkoh ha baroh ar tylli ki kjat, hynrei ym pat dei ki kti ki lah ban apply na ka bynta kitei ki post. Lane kiba duna kawei ka kjat lane ki dkoh noh kawei ka kjat ruh ki lah ban apply na ka bynta kitei ki post. Kiba dei ki MW lane muscular weakness ruh ki lah ban apply na ka bynta kitei ki post haneng. Lane kito ki candidates kiba duh noh lane kiba duna kawei ka kti ruh ki lah ban apply na ka bynta kitei ki post. Hangne ngin ïa peit na ka bynta ka scale pay. Ka scale pay kan dei ka level 5 of revised pay structure of Government of Meghalaya. Te phi lah ban check hi na ka bynta ka pay level 5 kan dei katno, almost 28,000 plus. Kata kaba dei ka pay level 5 ha ka revised pay structure jong ka Government of Meghalaya. Na ka bynta ka qualification pat de ban ïoh ban rung kam hapoh ka lower primary as a teacher, kan don katkum ka latest NCTE norms, kata kaba dei ïa ki candidates kiba la pass ïa ka class 12 ryngkat ka 45 percentage. Kumjuh ruh ki donkam ban pass ïa ka MTET lane ka CTET pass certificate for LP category compulsory, ka DLEd pass certificate ruh kaba dei compulsory. Hynrei la bthah ruh sha baroh ki candidates ba katkum ka order jong ka Supreme Court dated 28 of 11/2023 in the case of Jaiveer Singh and Ors versus the State of Uttarakhand and others, 18 months DLEd diploma course holders under NIOS are not eligible. Kata kaba mut ba kino kino ki candidates kiba la pyndep ïa ka 18 month jong ka course DLEd hapoh ka NIOS ruh kin ym lah re ban apply na ka bynta kitei ki post haneng. Shuh shuh na ka bynta ka age limit, yn pdiang haduh kata kaba 32 snem, bad kan don ruh ka age relaxation na ka bynta jong ki ST SC, kata kaba dei 5 snem, kata ka mut phi lah ban apply haduh 37 snem. Phi donkam ruh ban nang la kumno kumno ïa ki basics ha ka computer application. Ban submit ïa ki application forms kan dei ka last date haduh ka 15 tarik u bnai July 2024. Kata phi hap ban submit hapoh ka office jong u Sub Divisional School Education Officer Baghmara ha ka por treikam lane ha ki kynta treikam ka jong ki. Na ka bynta ka selection of candidates kin leh da ka board of interview. Ki candidates lane ki applicants kiba la pyndep ïa kitei ki criteria katkum ka jingpan lane ka jingkwah jong ka state government, nga kyrpad ïa phi ba phin sngewbha leit ban apply noh na ka bynta kitei ki post ba la kdew haneng. Kyrmen phi la sngewthuh na ka bynta kane ka khubor wad kam lane ka khubor lait kam. Te lada dang don na pdeng jong phi ki viewers kiba dang thymmai ha ka channel lane ka video ka jong nga, nga kyrpad ïa phi da ka jingsngewrit ba phin ïa sngewbha ban ïa share, like bad khamtam eh ban press ïa u subscribe button khnang ba ngan lah ban pynmih shuh shuh ki video ha kaba ïadei bad ki khubor lait kam nangne shakhmat. Te tang kata hi, khublei shibun.